Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kumsi benta ban bot ya ka jingpha jong ka tanat home lani ka police jong ka sroka meglea la pha e baroh ki badan ya ki license ki tiar ya siat lani kita ki arms license hapo ka East Jaiñtia Hills district ka balong rokum ka license ka barim ba ki bamdan ya ka unique identification number UIN bagi hab ban wan mi khman haka yeng trekam jong district magistrate jong ka East Jaiñtia Hills district ban yale da ka arms license ka bathamai ka badan ya ka UIN katkum ka rule khatsan jong ka arms rules arhajar khan riu shushu la ongro babaro ki badan arms license ha East Jaiñtia Hills district ki bala yo ni ki bapan thamai shwa ka lai poitrik banai bakhat arhajar khan yo kin hab ban wanra ya ki license sha ka yeng trekam district magistrate East Jaiñtia Hills district clear hapo ka lai poitrik banai bashpau arhajar pusan Kito pat ki badan license na kabenta artli bat shaneng ki suloi ki hab ban wan ban pendem no ya ki batam kat kum ka section lai a jong ka arms act kat khandai spa san po khandai amended in 2019 hapo ka lai poitrik na bashpau arja prosan ka jingpyntip na DC jong ka East Jaiñtia Hills district